As part of the eviction drive at Mahadev Khola, Shillong, the Principal Chief Conservator of Forests, R.S. Gill, had made a decision to soon hold a discussion with the Deputy Commissioner and also Superintendent of Police, East Khasi Hills District. The decision has been taken following a meeting with members of the Khasi Students Union Laban Circle under the leadership of Ruben Najiar on the 3rd of August 2023 to apprise the PCCF R.S. Gill on the illegal construction of stalls at the Mahadev Khola temple premises. Speaking to reporters today, Ruben Najiar informed that as per the agreement of 5th December 1923, it was only the construction of the temple that was permitted, and erection of stalls and other commercial establishments, which are evident to this day, were never part of the particular agreement. Mynta ka sngi mynstep, ngi na ka liang ka KSU Laban Circle ngi la wad ïa u PCCF jong ka Forest and Environment Department jong ka Government of Meghalaya. Ïa ka issue ba ngi ïakren ha kane ka step ka long halor kata ka Mahadev Khola. Te kumba ha u 5 tarik u mynshem bnai u July ngi la ai ïa ka memorandum ka jong ngi sha u DFO, kata ban dei ban evict noh ïa kita kiba shong be-aiñ hangtei bad kiba shna ïing be-aiñ hangtei hapoh Mahadev Khola. Ngi la ïohi na ka liang ka Forest Department ki la leit ban inspect ei. Hynrei ha por ba ngi leit ban jurip biang pat sa shisien pat ba ban kylli balei dang slem ban evict ne ban beh ïa kita ki briew kiba sah be-aiñ shatei. Ngi lap ba na ka liang jong kita ki briew kiba sah hangtei ki la apply ïa kata ban divert ïa kata ka forest land into other purposes, kata ba ki lah ban shong, ban sah bad ban shna kum kita kiwei kiwei ki guest house na bynta ka bha ka miat ka jong ki. Na ka liang ka seng ngi ïeng pyrshah halor kane ka bynta ba kita ki briew kiba sah be-aiñ ki lah ban file kum kata ka application kum kata kiei kiei ha ka tnat Forest Department. Bad mynta ka sngi ngi wan kynduh ïa u PCCF bad ïa u heh ruh jong ka tnat Forest ba ngin object ïa kane ka application ka jong ki, ba ha kajuh ka por ruh ba kane ka application jong ki kim dei ban accept ha kano kano ka nongrim ruh. Namar ba da dei ba ki accept ïa kane ka application jong ki, ka mut mano ban check, mano ban peit ïa kita kiba shong be-aiñ hangtei. Ka mut kito kiba shong be-aiñ mynta ki lah ban ïoh ka permanent residence shatei. Mynta ki bar jylla kiba wan na ei na ei ruh ki lah ban shong shatei. Te kane kan long kaba ka jingman ba ka jaitbynriew namar ba kane kan long kum ka colony lashai shisngi bad ki bar jylla na ei na ei ruh ki lah ban wan. Kumba ngi tip ba ki dorbar shnong hi kim kwah ban pynkam ïa kata ka jaka. Bad kane ka jingbym kam ïa kata ka jaka ba ka dei ka forest land, kane ka buh jingeh. Namar ba ngim tip mo, ki dorbar shnong kim lah ban peit thuh mano ban peit ïa kane ka jaka. Bad kane kan long ka jingeh. Te na ka liang ka forest pat ki kim lah ban pynshai uno ba dei trai jylla, uno ba lah ban sah shatei. Te da kaba ai lad kum kata application ïa ki, te ka mut kan dang pynbuh jingeh shuh shuh ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te na ka liang jong ka seng ngi wan ban pyrshah ïa kane ka rai jong ka Forest Department ba kam dei horkit hordan ruh da lei lei ruh ban ai jaka ïa kita ki bar jylla ba kin sah hangtei. Na ka liang jong u PCCF haduh mynta hi u ong ba na ka liang DFO ki dang inspect ïa kata ka jaka. Hynrei ngi ong ba ka inspection ki la leit, ki la lap ïa kiei kiei baroh, kiei ki jingduna hangtei, kiei ki briew kiba sah be-aiñ bad kiba shna ïa ki dukan khlem ki trading license, khlem kiei kiei. Kine i baroh ki la ha ka jing inspect ki la lap. Bad katba ki dang pynslem, kane ka issue ka dang ïeh na ka por sha ka por. Bad ngim kwah ïa kane ba kan long kum ka klang, ba kan long kum ka ding kaban pynïapher jaitbynriew pat lashai sngi kumba ngi i ha ki rynsan social media ba kiwei kiwei ki group mo ki pynthoh ria ïa ka seng bad ïa ka jaitbynriew hi lyngba ka niam haba dei bad kata ka jaka hangtei.